kinong ilam ka Awakening India Movement. Haka jingilang bala penlong hakman umod dur kiang nong ba hanong ba silong kila temu banyat pait ba sa kerdop sekretariat haka arbu pratarik uyayong arhajar arpunreu. Haka tay ka jing temu yat pait ba jongki penban kila syakang lenti ha ki bor district bat ki pulit ka nong ba silong. Katay ka jingilang kalong ban persya ya ka jingshon dur adhar bandawa na ka sarkar bakamday bante ne bu kendon ya ki bamdon adhar Henry bakinyo ka hok lai luit namar ka jingsha khang lenti jongki kumta ki yajno sya ka phang barik pelun ya ka office PWD Hajan Civil Hospital Shillong rengkat ki plakat balara da ki pajba nong persya adhar rengkat ru ki surken ut jingruai ri khasi bat penkut hakaju kajaka bakilong jingelang. Let pui ka bang kipani wa adhar nga baga persang balangan update KYC ndai ga on adhar ndai nga ai da ka pankat baki epic jonga gi puliang atau bisa be kata di ke ai kabang ka prang pudiang hadukan menta kabang kadang pudiang lagi u epic ne u pankat hadukan menta kampat sim mi wa adhar na pimdan ndai ka ni baro khat ila bagadang ka jing penbor kajing sa pembor jong ipai ba nong song snong jong kejela Meghalaya ka jong ni ke dei tang na kadaw ba ngiting andrai ngim dei banting adang ilai seno menta nama lada bing ngilau menta lada dei ya ai lo ya kajing lai lot namar balai lembau adhar ya benta bandawa ya kajing lai loy katumka right to privacy kahok jongi bangin long kita gibregi balai loy bangin nam saban penbor ya kajing em simet jongi bantip lot baro ka constitution jong India kapalang ka riti sensar pat ba jong India kala da banong lupa kahok bangin em lai loy kahok bangin sensar ya kajing em simet ka jongi bat ka hokro bangin yaj hapo ka India ka belum ka recent char pat ba lan sa pembor yan noy noro sibon di kenten la ikran nuru ka artikel khatsan ter hadu khat kendai hadu arbusau ki artikel la pupule pensalap he minum maban batai lu iwei pai wei handai ka ai ka bangi ong hani ka por bangi sel thu sai bangi wan ha ka ni ka ski ka bamenta ni de ban dan ro ka ta ka mense bangi ai lo yo play nang bo nang thao ya ka bau la